Ka jingbymbiang bad ka jingkhim ki nala pyntuid um ha ki katto katne ki jaka ha Nongmynsong, khamtam ha ki por lyiur bad lam pat sha ka jingshlei um, ka long ka mat kaba la jwai kren na ka por sha ka por. Ha ka step 14 tarik u Rymphang 2022, u Bah A L Hek, MLA ka Pynthorumkhrah, ryngkat ki bor pynïaid shnong ka shnong Nongmynsong, ki la leit ban jurip ïa ki jaka kiba hap ban shna ban ailad ïa ka um ban ym shlei jubor palat ha ki por lyiur. U la ong ba ka jaka ha pyrshah ka skul BDW International School yn shna noh ïa ka bad khmih lynti ba kane kan ïarap ban pynduna ïa ka jingshlei um ha ki por lyiur kaba ktah ïa ka leit ka wan bad ki nongshong shnong. Ngi la ïapeit ryngkat lang bad ki jong ka officer jong ka PWD, kiba dei jong Central Division bad kumjuh ba dei na ka PWD bypass. Na ka bynta kine ki kam kiba nang sah khamtam lei lei ha katu ka jaka jan BDW School, International School kaba block man ka por. Te katu nga ong kumba la ong mynne, i na ka liang jong ka Central Division, i engineer, i la ong la long ready ba mynta lada don mano mano kiba lah ba sdang noh ïa ka kam. Te ngi la dep identify katu kane ngut ki contractor, te ka shong bad ma ki bad ka office ban pynbeit kumno ban sdang noh ïa ka kam. Phi ka nala um ka long kumne ma bun bha ki jaka ka ma ngi kwah ban trei, tu por mynshuwa ruh, tu ka jingeh na ki trai khyndew, ki trai jaka. Kim pat lang, kim ai bynta lang khyndiat ruh khyndew, na bynta ban pynheh ïa ka nala. Te hap ïa ka shnong, hap pynsngewthuh hi ki nongshong shnong. Khnang ba lada ka donkam ka PWD lane ka donkam ka shnong, nangta ka pynheh ka nala, pynheh surok ka dei ban cooperate. Hadien ka jingwan jurip u Bah A L Hek u la aiti ïa ka shuki sha ki bor pynïaid shnong Nongmynsong ha ka jingïadon lang Bah Phrang Warjri uba dei u rangbah shnong lem bad kiwei kiwei pat.